Ulamen Yamal ulapan pau da kacingeng ngai ise ya ka group stage ngai I je kano austain uwe na ki rang lekai padang kam khna ndrei ubala klalong uwe na ki klur basai tam ha ka ne ka world cup mentau snam kata ulamen Yamal jong ka Spain Hasua ban stang kano austain ulamen Yamal ulapan pau ya kacing sngo jung u da ka baong ngai ise ya ka group stage ngai je kano austain menta kacing lekai ka basisha kan sedang Kane kacing keren jung u klasa priang stat ha ki social media bat bon ki paj ba football klas tang mane keren syapang kane don ki bayaro ya kacing selur jung u hande don ro ki baong ba menta kapor kelapoi ba un pen I hamadan ya ke ka bau keren ka group stage kalong ka badon kam bat peskem ya kacing alinti jong ka kanhon hendrai ha kano austain kacing lakai ka klalong ka ba etam Om don syuk ka kabu pan penbeit lada bakla lada rem tang sisen kacing kun ha ka world cup ka kutno le se day na kana kadaw bau Lamine Yamal uong bau I je kano austain usngo tenat banyale kai ha kacing kun ki badap da kacing ma namar hangta la bantep mano ka kanhon ka bakham klain Watla udang samla ndrai Yamal ulapan I ya kasap ka bapla kacing stat jung u karukom tam mikinong abden kacing yu I jangai bat kabuj ban thau kabu kala penlong ya u banong way ne ki player ba ki kanhon persya ki shifting bha ha kane ka world cup ulai rap sibon ya ka Spain banrung sya kano austain kacing trelang jung u pat ki parlok ha ka kanhon kala penlong ya ka Spain banlong ka way ne ki kanhon ki badon jengkermen ban lech sya ka final Ki coach jong ki kanhon persya ro kilapla bau Lamine Yamal udeu player u badon kaman pengor bha lada aila te u tang khniat por ula ban thau kabu lane ban penkhi ekajar daka kol kabai tenan ha ka history jong ka world cup bon ki khlor bahe kum Lionel Messi u Cristiano Ronaldo u Kylian Mbappe bat ki wei kilapan I ka bor jong ki ha ka chekun ha ka no au Menta bon ki paj ba ki ngeng bau Lamine Yamal ro ulaban bot ya kata kalenti ban thau ya ka history chung uhi ka Spain menta ka don hapadeng ka jingkermen ka bakrau kinong kersan jong kari ki ngej palada ki player ki bakongsan kin beteng banila kai bha ka kanhon kala ban poi sya ka final bad wadro ban ra ya ka nam lado hendrai ha kano austain kamlong satya ka basuk kawai pa kawai ka kanhon kabla rong sya kana kawan kalong ka bakplain bat klapan khre pura namar kata Ulamen Yamal bat ki parlok jung u ken ha panele kai de kajingket khle kajing slur bat kajing teli kajing keren jung u menta kajing le kai ka basisha ka sedang ka pen I ba lapan khre pura na ka banta kan kajing terwa ka bakrau menta om desu kapor ban syukran hendrai klade kapor ban pen I hamadan ki paj ba football hakeleng ka perthei menta kina ap khmilinti ban yu I hatu Lamine Yamal unla na em ban pun urlong ya kina ki kentien jung u hatu unya lam ya ka Spain sya ka nam job ne ki kanhon persya kin la ban pesange ya u kane ka jubab kan sapau ha ka je khon banwan Hatu Lamine Yamal unlang ukulur bakrau tam jong ka FIFA World Cup lani hatu ka Spain kan la ban ra ika World Cup link ba kijing mo jung phi phila ban tho ha ka comment section